Khublei ïa phi baroh ki viewer bad ki subscriber jong nga. Ha kane ka video nga kwah ban kren halor ine i heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai. Kane ka jingjia ka dei ka jingjia kaba duhnong kaba khraw bha ïa ki kmie kpa bad ka dei ruh ka jingjia kaba ktah mynsiem bha ïa ngi ki paidbah baroh. Balei ka jia haduh katne ïa i khyllung bapli ba dang lui lui, im pat tip ïa kaei kaba sniew ïa kaei kaba bha. Hynrei mano keiñ ba buh shun ïa i, ba buh sih ïa i haduh katne ka jia ïa i. Ko ki paidbah baroh ki nongshong shnong ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi, to ngin kyrpad ïa ka police department kumjuh ïa ka sorkar ba kan leh kloi kloi ban ïoh tip ïa kane ka sabut bad ïa kane ka jingjia ïa ine i heprit. Hato ka police department kam lah mo ban leh ei ïa kane ka case? Halor ka case u Raja bad ka Sanam, katno kaba jwat bad kaba eh haduh katta katta, hynrei ka police department ka dang shim por da ki bnai bad ka la lah ban jop ïa kata ka sabut kaba pura. Hynrei mynta ha ine i heprit, hato kam lah mo ban leh kumba leh ïa ki? To paidbah baroh, ngin kyrpad na ki police department bad na ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane ka jingjia. Kane ka jingjia kam dei shuh ka jingjia kaba jia nyngkong, hynrei bun sien ba ki briew ki shah kidnap bad ki shah pynïap khlem tip kano kano ka sabut. Leit suk Insaphira, U Blei un shimti ïa phi ha ka kti ka jong u. Nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki paidbah kiba ju share bad kiba ju pyntip paidbah ïa kane ka khubor jong i Insaphira. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.